Kaba ngi leit peit tang da ka bor jong ki jingpynsngewthuh ngi ïoh haduh phra seat, phra tylli ki seat. Te ngi ngeit ba nangne shakhmat kan nang kiew. Ngin hap ban dang ïakhun ïa kane ka thma, ngin ym ailad ba kane ka bor, ka jingleh bor, ka jingpyntieng, pynsmiej, ki jingleh bymhok kin bteng hapoh Jaintia Hills. Ka dei sa kawei ka mission kaba ngi kum ka party ngin dang bteng nangne shakhmat. Election hi ka muscle power kam ju don, ki paidbah ki wan thep vote ïa ka vote ba burom. Namar ngi ïoh khalai seat. Mut ba use muscle power. Lada phi leh ki muscle power lei, for small example, ki VPP kin bai shoh ïing ïa utu u rangbah shnong barim jong ka Narwan. Hangtu la ïa lypa da ïa ba ki kin use muscle power. Te shu bun ki jop khathynñiew seat ha ngin ong ki use muscle power. No, we respect the mandate. Why we should blame each other? We have to respect the mandate of the people. Ha Khasi Hills ki jop khathynñiew seat ngi khlem ong ba use muscle power. Lada ngi jop khalai ka ba use muscle power, that's wrong. And kum ka nuksa lei mynnin baroh shi miet tu excitement jong ngan khlem ïohthiah shuh, don bok ba ka jingtrei bha jong district administration la thaw ba kli khlem myntra ngi khun kti.